khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Puron Meda Basaiawmoit bad u Tyngshop Kynsai Lynshiang kiba ak ha ka phlim Rai Eh la pynpaw ba lada pyni ka phlim Rai Eh ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, ba dei beit ka jingkyrshan jong ki paidbah. Ïa kane ka phlim Rai Eh la sdang ban pyni mynta ka sngi ka 27 tarik u Naiwieng 2023 ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong, man ka sngi haduh ka 2 tarik u Nohprah 2023, ha ka por 11:30 mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet. Ïa kane ka phlim la ak da u Bah Amazing Kurbah, Meda Basaiawmoit, Kynsai Lynshiang, Bah Deng Dohtdong, bad la ring dur da u Bah Kitrina Nongrum. Ka phlim Rai Eh ka dei ka phlim Khasi kaba nyngkong ban pyni ha Mawkhar, namar ïa ki phlim Khasi la ju pyni ha Bijou Cinema Shillong. Te nga sngewkmen mo bad nga sngew long excited ruh namar ba ka dei sien ba nyngkong mo pyni hangne ha hall. Te nga la sngew long kyndeh shibun bha. Te nga ngeit skhem phi paidbah ruh ban wan support ïa ngi mynta ka sngi. Nga ruh nga sngewkmen ha mo, mar shen wan te ki briew la ki la ithuh, te nga sngew long, ki kmen ha, nga sngewkmen ha mo ha la jong. Te nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïa wan peit beit namar kane ka film ngin pyni beit haduh 2 tarik jong u December, te nga kwah phin ïa wan peit beit ter ter beit ha haduh kaba kut suda. Ba ka sai phi sngewthuh kumno ba barabor ki film Khasi ki pyni ha Bijou. Ka dei ka film Khasi ba nyngkong jong ka film jong phi Rai Eh ban pyni hangne Khasi National Dorbar. Ka jingsngew jong nga hi te ka compare mo da pyni hangno hangno ruh namar ba kawei te kaba donkam bha te ba kongsan te ka dei na ki jingsupport jong paidbah hi da pyni hangno hangno ruh. Da dei ba pyni sha kyndong kynshrot ne ha sor ne ha kyndong ne hangno hangno ruh. Kawei te ka dei ki jingsupport hi mo. Te ki support te kin wan peit beit hi. Te ngam sngewpher hi hangno hangno, nga sngew ka dei kajuh hi tang ba long ha Bijou ba ka kham heh ka screen mo. Hangne pat ka kham ka long medium ba ka screen hi tang ba ka best pat namar ba ka best ka quality ruh ka long kajuh hi trai. Phi don jingkyrmen ba nangne shakhmat ki film Khasi kin ïoh pyni noh hangne? Nga trai nga don hi da ki la i ba ka ïaid bha kane ka film te nga trai ki nongshna film ruh kin sa wan beit pyni hangne mo. Ngan ong ka first show te ka shu biang hi ngan ong namar ba dang bun mo mynsngi ba leit trei leit ktah te bapli te. Janmiet te trai nga trai la kham bun hi. Ïa kaba mynta ruh nga i la kham bun hi. Ka jingkyrpad jong nga te ka long ba wan ai khmih lynti ne ap ruh mo ïa ka Bijou namar dang slem ha ka lain jrong ha. Te lada phi sia te ïa kwah ban peit te ïa wan shane mo sha hall. Ka Mawkhar ïa wan peit noh mynta mo ki bam bam. Tadi ira ruh sa wan peit. Sa wan peit noh. Ka dei sien ba nyngkong phi sngew kumno ba nongshna film barabor phi Bijou mynta phi wan ha Mawkhar? Nga ha ka jingpeit jong nga nga long nga sngew ïoh mynsiem mo ngi kum ki nongpynmih film bad haba nga peit u paidbah mar shen sdang ka dei ka sngi ba sdang mynta ka sngi. Te ngi dap da ka sngewkmen ba u paidbah ruh wan ai jingkyrshan ïa ka film Rai Eh. Te nga kum nongshna film nga da sngewhun shisha ba namar ba ïa kane ka namar ba kane ka hall kaba don hapoh Jaiaw, Mawkhar. Te ka la ai lad ruh ban pyni beit ïa ki film baroh shi taïew. Long bad Sunday bad aïu kein. Te long ngi sngewkmen mo. Te nga dap da ki jingsngewkmen ïa ka Dorbar Shnong Mawkhar kaba la ai lad ïa ngi ban pyni ïa ki film Khasi hangne ha National Dorbar Hall Mawkhar. Bah Heh, phi sngew kumno ba barabor phi peit film Khasi ha Bijou, mynta phin peit ha Mawkhar mo? Hooid. Te nga ruh nga sngewdap da jingsngewkmen namar ba barabor nga shait ïohsngew ba ki nongshna film mo ki shait ud mo ba ha Bijou ka bun ka jinglut. Te hangne pat tharai ka la ïahap tharai ba ka rukom pynlut te kumtai sngewkmen ba la ïoh mo ban pyni hangne hapoh Dorbar Hall Mawkhar. Ka film thymmai jong phi kaei mynta? Ka film thymmai ka jong nga ka dei ka Lyngkar kaba la long ready mynta. Bah Emdor, film jong phi thymmai ba film? Ka film thymmai jong nga kaban sa mih ka dei ka Satar. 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 Ki film phi pyni hangne ne kumno? Mynta nga te nga kloi beit ban pyni beit hangne. Te bad ma nga wer ruh ïa ki paralok ba shna para ba ïa shna film. sngewbha wan ha kane ka hall namar ba ngin lait nadong shadong kaba bai hall kaba tad namar phi kheiñ ha Bijou, Bijou ani ka rem ha. Phin hap leh UFO nadong shadong. Hangne phin leh tang ka CBFC napoh Guwahati pyni katba phi mon. Phi sngewthuh kumno ka Rai Eh, Rai Eh. Phi nongshna film phi sngewthuh kumno Rai Eh. Te haduh mynta ngam pat tip kumno ka long namar ba ka por 2 baje ngan peit mynta. Te nga ngeit skhem ba namar ki artist hangne bun kiba la paw suda kum jong Bah Amazing, Meda, nangta u Kyrsai. Kyrsai. Te nga ngeit skhem ka film kan itynnad namar ba ki film jong Bah Kit ha jingpeit jong nga kaba nang mih ki por ka nang itynnad nang itynnad. Nga ngeit skhem ba ka film Rai Eh ruh kan tip top. Bah Eh, phi sngewthuh kumno Rai Eh? Ka Rai Eh ka dei beit mo ka jingïakynduh u lane ka briew tharai ha ka jingim ne lane ha kano kano ka bynta ruh ka jingeh ka don beit. Lane kum ka skul don ka jingeh ka jingshem la ka jong ka jong kum ki mei ki pa kum ki khun kumta kein. Ka jingeh long ka lum i baroh kein. Nga la kyndit ruh ban poi shane kwah i pla i kong Bih bad i Rang. Te la kyndit kumta markhmat te sngewtynnat pla i kyndit i kong Bih bad i Rang. Oh, khublei shibun. Ïa phi kumjuh, khublei shibun. Em, nga sngewkmen kein ba ïa dei para Khasi em. Te sngewtynnat kein ba ki, nga kwah ban ai mynsiem kein ba kin nang kiew shaphrang. Te nalor kata ruh ba ki Khasi jong ngi ruh mynta ki la dang kiew shaphrang dei. Phi wan ïoh artat ne phi wan peit film khnang? Nga wan ïoh. Ai, te ma sngewthuh ba la bih kane ka film te kwah hi ban peit i kong Bih. Kito kiba ïa ak lang baroh. Bah Amazing phi leh kynduh ne em? Em, pat kynduh ra, pat kynduh markhmat. Bah Amazing. Em. Phi peit i kong Bih ha YouTube, phi peit ha ïing ne phi peit por leit? Nga peit ha ïing tu kan, da la wan trei tu nga la peit kan. Tang la poi 7 baje nga la peit.